Kinong tray contractual hagi school sarkar hapok kalama jangka Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association haka khat pratarik unaitung arjar arpuar kilapan bena bikin shim daga sinjam ka bakhamting lada ka sarkar kam jabab daga bashay hapok kiniki artayaw. Hapakren bikilat pathai kubor unong yalam ka kenhun uba birbor yang tem ulai thu bikidan hadu 6,000 tam kinong hikai kibla sya weng kam hau arjar arpo kabela pelong ye kibabun kilong ying ban poi haga kim khat da kabaken tuyu menteri rangba ban khot ye kren lani thung kam byang yiki kite kinong hikai kilo ongru baki aipor artayo ye ka sarkar ban jubab lem kumta kim ban se ban sedang da ka jingsha thangan ngi hagani kapor ngi wan ban snow sya ki bor sarkar hadin bangila dan hamadan malki haus nam arjar phoi nadu lai phoi trik hadu khat wei trik jong nam arjar phoi ila khot yangi sya ke jing ekran lang ba isar dipi walang haga khat artrik jong banai ba sau arjar phoi ka jing ekran bar usar dipi walang kala penlong yangi bangin hat jendak no nagatuka jing ekran bat kadau kalong ba ke jingkren ki jong u ke ba kata bha yangi kawai nagi jingkali ka ba usad di pi walang ubo yangi kalong ba lada pidon ha ka shuki jonga manta phinle kumno yanga te ha tu ka por ngam juba ba e te ngakali na u ka e ka solution ka ba khadu ena ka banta jongi kinoi kai contract te nagliang jong u ong chai bom don solution te nang ada daw habam don solution imantoi ban syong ni im ipat ka phacinda te hangne untangan jubab ya jingkali ka bo lada pidon ha ka chuki jongi kinoi kai contract ki ba ki khun ki ti ki kwa le school ki kwa ja ki kwa sokti ki kwa ya ki jingbet jingbiang kumba ki wei ki khun jong ki wei pat ki pramajan ki kwa pipin lek kumno namar kumbang ile tho hakisnan ki berada ki khon jongi kiladu lek school ngilamar ki jing yangi laweng ya kam ka bangila tre nadu warjar arpho snam arjar arphoi tela pidon ha ka chuki jongi pa pin lek kumno nga ong shai lara nga don lara kinoi kai contract chual teacher ki don ha ka chuki jong pi yin pan bai ya ki jing ki jong pi nga ong tang kata nangta hadin nangta ngila percang thau kila kelanti da kelanti ke bajaja ngila lai kendo yo chief minister badan burom jongin riusin hisin hatura hisin ha office rekam jong u sausin hapo yengsa jong te gilai sin ki bangilai kendo uong yang ikini kinte pan i yang kala kelanti kumno man yarap yapi dan nagalem jongi ngilawan ra ikini ki documents na kiwai state ki balap tholat ikini kai contract banthung kam biang te hadin balai opdiang ikini hak ba sausen ke jingi kendu jongi chief minister badan burom jongi ongba ngan sa examine te sar la arsnem manta ngila ap ya ke examine ke jongpi manta ngi kwa banyo no ya ke result lada ka result hadu manta pimpat ai ngibu ya kini por ba ni ai por ya phi artiyo ban ai result jangi lada phim ai result yang ni hapo artiyo ngim ban se ban syong sha khan biang sachen amdai shu hamadan maki handai hayeng sa jongpi yawan ra lang berti khun dikti ki bhai ngasam ki jongi ki bamar ki jingjen jar na ka jing penduk kam jongpi lada phila ban ai ja ngin syong hang tu la kanu sniro lada phim ai ja ngin sha khan kabamut bahaka shitarik ajong benai agos ngin sedang ye kajing ke jongi hayeng sa jong chief minister badan burom jongi namal ngilangya ya kajing ya keren ngila persyang ban thau kilat kilentien rai undon so ai mentagas ni ngiwan si siloro kadon kawai gadaw ngila yet appointment nadu benai November ban li kendu hakasin ka banyo chief minister jongi teu pi jong uong yangi hau benai April ong bo umdan kam shu bantang ikendu chief minister namor chief minister lo rekren
bat ke department, ke education department ban solve ke problem jong pi. Teh word nyelalai hau benai me mani kendu yo sar Ambrus ubdai secretary jong ke education hatu kalong cica nem kumta. Nakaliang jong u hau benai me ong hoi kalong ke cica. Teh nyelalai up nadu mentala ar lai benai bakin khot ya keren yangi hanrai hadu menta mdon adak ban khot ya keren. Teh menta kasngi nyelalai mi biang ciu sar Ambrus. Nakaliang jong u ong syai kum nei. Mga officer ngan la ban solve ke problem jong pi. Lada ki policy maker kinam pen ilanti. Tengah ong syai lada pi pimla lada ki policy maker kimla ngim ban 7 mi madan. Ong kata ka syong human jong pi namangi im maka ari chin chapai ba ong kata. Te hagani ka por. Hapade kini arsnem kiba chief minister badan gurom jongi examine ya ka problem se jongi ansia thu bai wei nei no hikai disable ibadai no hikai po molai teng government ep school ila khat no ha ka jing sosi ha madan malki la kerpat ka bayang ka sarkar ban tholat ban yarap yaki yami kino hikai kontrak ila khat no ha ka arphetrik September arjar po a balatap dan brom ya arphetrik September benai February arjar arpa. But la ino syadin yaki lain mot ikhon jong e. Kajing klat ke jong ir kalong basung sen e. Namar ba kadon kajing katension nado bala bekam ila kalon kensan haying but kumta ila klat no nang lenas la berkai.